Kapa ba i jonga nga ai ngo ya metrai namar ka ne ka jing ai kapa mi ai ha ka jing im jonga man tagasgi ka jing ai skop ha ya ka ne ka jing im ka pathamai mela ai hanga ya ka lat bangan imbyang sa ka ne ka wai pat kasgi ban yaro ya me bat ban yo I ya ka puro bakrao jome nga ai ngo ya metrai namar ka jing I bat ka jing ya da jome ya nga kurkhu ya nga trai da ka jing shampang jome bat kat bangas tang ya ka ne kasgi yarap yang atrai bangan wat ya ka jing I jome mentakaski bat nga ngai skem trai baka ke ka bangan sakando mentakaski kalong ka jing kurhu yang yarap yang ban sngap ya ka jing kran jome bat ngin long kibiru ki beladap daw manasep jome yalam yang atrai syagalenti syaga jing sha jome ai baka ketien jome kalong ka jing shai ya ka lenti jonga bat ka syarak ya ka kajat jonga bangin long ka jing shai ya ka pertai Haka kerteng jombe Jesus Christ palong nong panim jongi hiduai. Amen.